Hirai ka Akashwani Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Khawan lang. Ki mat ki bukongsan jong ka khubor man ta ka step. Ki puler ki layo kem ya hindru mut ki nong yarap ka seng HNLC ha ka be dai ba ka jingbo bom IED hayo umsning ha ka khat atarik mentaw benai. Ha Nagaland ka seng Nationalist Democratic Progressive Party NDPP but ka Naga People's Front NPF ki larai ban ya soalang ban thaw ya ka wei ka seng seng perthai ba thamai. Ha kathain hapo kalama jongka NPF. But I could like President Draupadi Murmu, Vice President CP Radhakrishnan, but Menteri Rang Badu Narendra Modi ki pai kari ha kasni rakhe yaka Diwali. Ki khubor ki babnya. Ha kabede ba jingbu bom IED hayo umsning ha katayo ba ar jong ubnai ba menta ki pulit ki layo kem yang rimut ki nongerap kaseng HNLC. Lai thu badang don shu ki badang la ban syakem kat ba ka jing toket kadangya syakhamat. Hawakran halorgani usumbut Menteri Rangba bat Menteri Ketnat ki kampo yang kajela uba Preston Tensong ula om baka sorkar jela kan om shimsting ya kabakom kani ka kam kababu ya upai ba ha kajingma bat kabapentut ya ka syong ngan jongki ula benrap shu ba ka sorkar kan om shule sngap bat kan shim ya baro kilat kelenti ban khakla de ki bakom kini ki jingja hakipor ki banwan laban penkenmahang ne bagaseng HNLC kalakam badai maka kabalabu ya utiar penthai IED da kabaong ba kani galong kadak ban persya ya kajing sya le don bor ki try muluk ha ki nong sain perthai babam sap bat ki bakwan mentoy tang yadi ki pulit kliathu ba ya utai ubom IED labu rengkat san potuli ki narot ki balak ban penmensawi ki brio ladau bethai hendrai kalong ka badan bok balalap ya ubom ha kapor ka babiang bat lalak ban pensange ya kajing bethai jong Ha Nagaland kaseng Nationalist Democratic Progressive Party NDPP but ka Naga People's Front NPF kilarai banya soalang ban thaw ya kawai kaseng sain perthai bathamai ha kathan hapo kalama jong ka NPF. Hadin kani gajing panya soalang Menteri Rangba ka jela unai Rio ula syajit kum nong yalam jong ka Naga People's Front Legislature Party. Ka NPF Legislature Party minta ka don lai pu sawmut ki khot ha kaying dorba thaw an jong ka Nagaland kabala penlang da kajing dan hendru pomut kidkhon ya kan karai ban penyeso la shim ha kapor bala long kajing yalang jongka NDPP kabala long ha kasing sat jan kabala la ha ko hima ha kan kajing yalang kabala hendru jongka NDPP la wan shim binta de kidkhot jongka seng bat kinong nikmat nakaleng kajela Menteri Sarkar jela u KG Kenya haba ula wanra ya karai ban penyeso lang ikini artli ki seng sain perthai ula ong ba kani ka seng jam kan pen scam di jing don jong ka seng sain perthai jong ka jat menrio naga hakathan ka Central Executive Council jong ka Neutrap Youth Council HYC kalakan tu jur ya ki nong sangkai perthai ki balai sora bat ki we ki jaka jong ka jong ka rilum khasi bat jaintia bakin da perkhat ba ha bakile ekanu kanu ka kam kabala ban penjabo ya kamariang bat ban long ki bakit kliat namar jongka ka HYC kala on bakap diang smubhai ki nongwan jungo kai ban wan kai shikilum ba ki wa ki ba itana jongka sora bat karilum khasi ba jaintia hendrai kala bu ya kajing kerpat ba kidai ban yarap ru hakaban penne pensa ya kajing itana jongka mariang kani ka seng kala on ba kala smuthu ya kajing don kam ka bakerki ban yada bat penne ya kamariang namar kat ba nang ni kisni ki nongwan jungo kai kala nang buon bat kunta kalong ka badan kam ban yo ya kajing trilang nakaliang jongki nongwan jungo kai hakaban penne pensa ya kajing itana kamariang ka HYC kala kentu ki nongwan sangkai ban bret bhai ki nyut ban bura mi ki dostor jong ki trai jela bat ban pendan kam ki tiar ki bang penjabo ya kamariang bat ban kiar nak ka bret pathari ki nyut bat penjabo ki lakan turu iki baken on penjat iki sentiu ki skut ni ban yang bam jasong ni shet harut suram Menteri Rangba ka Arunachal Pradesh upi makhandu ule kran hinin kasni ublai baki samla ka jela ki ba tre ha Japan ha ki kamba pher ha ukarwo langba ka social media u khandu ula ong ba usno yo mensiam ban yo asnyo ki jingsham jong ki samla ka jela kat bakidang sa ba tre ha Japan ki samla kila airu ikijing ajingmut ki badan kam ki baka jela kala ban pendan kam ha ban thaw ki rukom trekam naga benta ban pha shu ki samla ban le tre shabar jongka hadin kani u khandu ule krenru barki khot jongka House of Councillors ban phli jingmut halor kumnu banang pen scam ya kajinga dai ha pedang ka Arunachal Pradesh bat kari Japan lengba kajinga trilang ban beteng ban kenti ya karoi ka pa ba kajing ya pha mar kalyang yakin ong song snong
Menteri Rang Ba Api Makhandu udang don mentah Japan rengkat armut ki MLA banwat shushu ikilat kiba kejela kalak benetrelang bat kari Japan. Kani gadai ka Akashwani Shillong ke bawah Lam Shapi ya ka khubor. Nakasession jong ka Akashwani Shillong ini peteng biang bagi khubor. Menta ka singi kadai ka singi rakhe ya ka Diwali. Haka beade ba kani ka singi lekmen ka President Draupadi Murmu bat Vice President CP Radhakrishnan kila ai khublei ki pai kari hinin ka janmet shwa jong ka Diwali. Haka khubor ai khublei jong ka President kari kala ong baka Diwali kalong ka wei na ki jingle niam ki ba pau nam kari India bat la rakhe ya ka da ka jing shirhem haka leng kari. Kamurmu kala benrap ba kani ka singi lekmen kalong ka dak jong ka jing job ka jing shay ka jing dum ka jing nang jing tip ya ka jing beat ba ka jing bhai ka jing snew. Kala benrap ru ba kani ka singi kalong ka por ban phai khmat chalade bat ban em ka jing em ka ba khamba bat ru kari ya ka khubor ka jing long shipara. Ka President kala kentu ya baro ban rakhe ya ka Diwali ha ka jing shngan rengkat ka jing kit khli ban on penjabo ya ka mariang. Kala bu jing dwai ru na ka benta banwan ra ya ka jing suk jing men bat karoi ka pa ki benta baro. Haka khubor jong u shiki pai kari u Vice President CP Radhakrishnan ula duai na ka benta ka jing kerkhu jong ka blai Lakshmi na ka benta ka jing suk bat ka koi ka khya jong baro. Menteri Rang Ba Dut Narendra Modi ru ula ai khublai Diwali ya baro ki pai kari. Hau kerwo lang bak social media Modi ula ai ka jing khublai bakani ka Diwali menta usnem kan pensyaya ka jing em jong baro ki pai kari da ka jing suk jing san bat ka jing kemen. Haki si paus ni ki balala la don ka jingkra khanra drugs ka bajur bha ha Tripura bat kani kala lam sha ka jing sha kurup bun ba u drugs la yathu Menteri Rang Ba ka jela Tripura Manik Saha hakasni sa jan balala la penbena ya kani khandiat sni hadin balayo kurup hadu khandai phau hajar tali ki bilor dawai jerho bala khang bandi na ka rel kit jingkit ha Jirania railway station ha West Tripura. Da ka jinga trelang ki pulit ki sipai ka Tripura State Rifles ba ki kenhun nong sentiat lala ban yo kurup hadu praspa khandai pun riu kilo ukunja khandai phajar praspa khatnyo tali ki bilor dawai jerho bala khang bandi shispa prapotali ki dawai kuli yaba bat arpunyo point hinyo program u heroin la thu Menteri Rang Ba hakaran san pathai khubor ka X usaha oleh ro ya ka jing trai bha jong ki pulit par ki sipai haka banele persya yo drugs bar ula pun scam ya ka jing ko jingmut jong ka sarkar jela ban penang ka Tripura ka jela ka balalai na u drugs. Katnat sociology jong ka school ba Captain Williamson Sangma State University Balalgri Tura kan penlong ka symposium ka basisni halor ka phang pedeng Indigenous Knowledge Systems Sustainable Future haka arpu artarik menta upanai risau kumshi benta jong ka jingkit khliet jong ka ni ka school ba ban kan tiu ya ka wat nia ba ka jinge phli jing mot halor ka jing start umen barim kalariti ba ka roi ka pa ka bayai ne kani ka jinge lang ka thumu ban wan lamlang ya haju ya ki start ka puli ka tho ki start wat bnya ba ki nong tre ka kam khnang ban wat jing tep halor ka benta ba ka jing start umen barim ka don haka ban penbai ya ki jing e jong ka juk ka bamenta. Kanong ba Shillong lambat kiriu 8 football ka jela sa shisin biang kinsa sakhi ka jing hele kai football jong ki kan thai na ki lai tali kiri ka ban sas dang la shai ka singi ka arpoi tarik urisau ha JN Stadium Hamadan Polo hakaba ka kanhuan ki thai hele kai football ka India kenya khun persya ya ka Iran ya kani ka jing hele kai la tip kum ka Tri Nation Women's International Football hakaba lai tali kiri kita kata ka India Iran bat Nepal kenya simbenta hakani ka Lampung. Kanong ba Shillong kadai ka ba benanam ha ka jingla jong ka sarkar jela ban penlong ki jingile akai ki bahe ka Iran kan ya khut persya ya ka Nepal ha ka arpu sau tarik kat ba ka jingile akai ka ba khaddu kadai ha pedang ka India ba ka Nepal ha ka arpu nyau tarik bat katu ngila poi sa ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka Akashwani Shillong sashi por ka ta ka por pra baje ni so bat ka Akashwani Delhi na ka benta ka khubor ka tin Hindi ka ban bod ka khubor ka tin phareng ha por pra ka san minute kani kadai ka Akashwani Shillong.